khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wala na ka last term, na ka samoi 2023, ka UDP ka gain arngut ki MLA lyngba ka by-election. Te mynta ruh hapdeng ka jingïaid lynti sha ka election, ki duh noh iwei i contesting candidate. Te kaei tharai ka jingïohi jong phi lada ka Sohiong hangtai, lada ka don noh ka election, kan dei ne ka seat jong ka UDP hangtai? Ka thik la dei ka seat jong ka UDP. Kata te ka la shai kata. Hato phi la ïa pyrkhat na ka liang party kumno ban leh ïa ka seat mynta? Ka la wan ka recommendation na ka liang ka Sohiong Circle, ne? Ki ngin nang examine ïa ka. Ka jing recommend na shapoh Sohiong Circle te ka dei ïa u Bah Synshar Lyngdoh. Pyrsa Ri Bhoi. Bri. Oh. Pyrsa Trai. Pyrsa Trai jong. Ka dei, ka dei. HDR Lyngdoh. Ka dei ka na ka liang family member. Ka dei na ka dei na ka Ya, ka dei na ka circle ka. Ka family ki ngim ju entertain. Namar ba ka prerogative ban recommend ïa uno uno candidate ka dei ka circle jong ka party. Hun na ki, na ka liang ki khun ki kwah ni ko. Kata te ka dei ka internal arrangement jong ki. Circle ka family. Ngi long involved only with the party.